Nga dei Rijit Khamdeit bad nga shong nga sah ha Diwon Umden shatei. Bad kaba bun hi ka por jong nga nga don beit hangne Nongpoh namar ki kam jong nga kiba nga trei man ka sngi. Te khublei shibun ïa kane ka channel ba ki la wan kynduh kyrpang ïa nga. Sngewtynnat eh ban ïa kynduh ïa kaba kum kane ka por, ka jingkynmaw jong phi ban Ka Dathuri YouTube channel kawei na ki channel kaba la paw bha hapoh ka YouTube. Ka Dathuri channel kaba ju pynmih shibun ki film lyngkot, ki serial, ki music video bad kiwei kiwei. Mynta ka kynti pat ka Dathuri channel kan wanrah sha phi kiba ju peit ïa ki video lyngba kane ka channel da ka jingïakren bad uwei na ki tank shop ba la paw bha hapoh ka jylla. Ita i dei u Rijit Khamdeit, u tank shop uba la ak bun tylli ki film kiba la pynmih ha ki cinema, ki music video bad kiwei kiwei. Ka Dathuri YouTube channel kan sa wanrah sha phi ïa ka jingïakren bad u Rijit Khamdeit ha ka 29 tarik u Ïaïong 2022 ha ka por 7 baje janmiet ha ka channel Blai Kyrteng Dathuri YouTube channel. Kumta lada phi kwah ban tip kham bha shaphang une u actor u Rijit Khamdeit, ïa ïap ha katei ka sngi bad ha ka por kaba la buh. Jingïakop rwai bad kiwei kiwei kiba entertain mo ïa ki paidbah. Te ka dei nangtu hi ka dei ka jingsdang jong nga. Bad ngam lah shuh ban kynmaw ïa ka snem, hynrei kumba ka long hi haduh mynta hi nga dang sngewtynnat beit ïa kane kajuh ka jingsngewtynnat. Kaba ong ba nga sngewtynnat ban ïa rwai, ban ïa shad bad kumjuh ruh ban pynsngewtynnat ïa ki paidbah nongpeit kai ha kino kino ki function kiba nga ïoh lad ban leit ban ïa shim bynta.